Kaying bishar jong ka High Court of Meghalaya ka singi balang jong ka khatsau tarik kala shim bishar biang ya ka muka duma jong ka kenhun yatra halor ka rai jong ka dorbar Krem Mawsynram ban ai no objection certificate ban yatra Krem Mawjymbuiñ haka ban kaliang ka kenhun yatra kala rai ban penkot no ya ka jing thmu yatra na ban tam tau snem Henry kan up hadu baka kashari kan ai ka rai bishar halor kani Habashim bishar kakashri jong Justice HS thank you haka hukum ni ka interim order kala kadau bakum baka kashri kala kadau haka hukum haka pratrik unai lur arhajar arpusa haka baki nong shong mudoi number riu nyobat pra kabamut kador bar shnong bat kiwei bat kinong syak mudoi la ai lat bakan yepen bed yakani ka kam ban ai NOC nakabanta ban yatra ka bashisin chisnem Krem Mawjymbuiñ Mawsynram Henry nakaliang ki nong syak mudoi kata kador bar shnong Mawsynram kalapan pau bakamla setiaban aya ke NOC namar kapor bala aya ki ban shim yakarai kalong ka balingkot than haka order ka kashari u Justice HS thank you kala kadoru ba uba H rap sang ubadai u asisten rang basnong jong ka Mawsynram ubadai ru unong aiktien ula ko bor hakmat ka yeng bishar bakadai ka jingshisha baka Krem Mawjymbuiñ kadai ka jaka ka ba kring bahai kinong jungok kai perthai nalor bakadai ka jaka kentang baju mani blei de ki riunget babun ba jong ki jinget niam bapher Henry nakaliang jong ba H rap sang ula kerpat khanang ban poi sha ka jingas ngau thu jingmut ka ba biang bat ban penwandor ye ki katuk ani ki rukam trai kam ban ailat ban let jingo suk ya katai ka krem kadang don kam ye ka jinga mer jingmut ban poi shata nakaliang umuktiar bami khmat ya ka kenhun yatra US jendal ulaong bahaka bedai bat ka jing pen pau ni submission jong assistant rang ba shnong nakaliang jong kiru ki sngo thu ya ka jing lingkot kapor nakata ka daw ka jinga minjur lang da baro arliang mamla kampat shemla urlong nakata ka daw ki terwa ban wengno shwa ya ka jing thmu yatra la wengno tat hadu bandalong da kumwei pan nakaliang ka kashari kalapen pau ya ka jing sngo benyau ya ka jing bomla ban poi sha ka jinga minjur lang ban ailat ya ki nong mudoi ban yatra namar haki kadai ka kam ka bakentang kat kum ka jinget jongki kakashari kala pediang ru ya ka jing terwa jong kinong mudoi ban wengno ya ka jing yatra kat ba kidang up ya ka rai bishar halor katai ka kam shushu kakashari kala kodau banamar kani ka mukot duma ka don kam bandang shim bishar kham bnia biang shwa ban poi sha ka rai ka bakhadu nakaliang kakashari ka sngo bakan long ka babhashi bun ban thau ka committee bakan pet kumdo ban penyat ya kani ka krem da ka babu ha ka jingmut ya ka jinglong kentang ni sanctity ha ka bayadai bat kamariang ni ka environmental consideration bat ru kumju ru ha ka bayadai bat ka niam religious consideration jong ka ni ka jaka nakaliang ka kashari kala batha ya ka deputy commissioner East Khasi Hills district kabadan lang ha ka kashari ha ka por ba shimbishar bakan pha ka kerteng ki kenhon ni entities ki riushimen bat ki stakeholders ki ban penlong ya kani ka committee bakin pet benia ya kani ka kam khanang bakan poi shakarai ka babaro lang kin ya menjor lang da baro arliang mamla kata kasnong bat kumju ka kenhun yatra kakashari kalau kadau ha ka hukum ban nakaliang ka deputy commissioner kalau kular ban penpoi ya ki kerteng jong ki bandan benta ni constituent ha kata ka committee hapo shitayo shushu haka hukum la kadau bala pentep shaka kashari baki don kiriu shimet bat ki kenhun ki bapen priang khubor lamler rengkat kajing penting haka bedai bat kajing pendon kam ya kani ka jaka ka bakhun kakashari ka bala pentep ru bala dadang don biang kum kani kajing persang hakisngi banwan kakashari kan sa shemi ki sen jam persha ya ki bakum kita kakashari ka ongru haka hukum khanang banlat na kanu ka jingja bom snu tanan kan jia haka ni ka krem ba superintendent of police East Khasi Hills district ba un batai ya officer in charge Mawsynram ban pha ya ka kenhun pulet ban pahara ya kani ka jaka nakaliang ka kashari kan shimbishar biang ya kani ka mukaduma haka arpa artarik unailar arhajar arpusa